KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi ha kamit siteng senya jong ka sniu blay ka pratrik ujembang arajar arkuar ki thelit ding berhem kila bam do ya shibon pli dukan hapo kayo riang do ha kini kijing pulu besar kai hado kumba khat lightly dukan kila kala de pay bat kini dukan ki kanto pi dukan desha dukan dejor bat kiwe ya kini kayo la pay bat penya daga lingam nong trai multi purpose cooperative society bat kat kum kijing thu jong finance secretary ka society uba spinction mauli la ong ba kini kijing pulu jong kini dukan kala ja kapor kumba khat arbaji ai siteng senya susu la ong ru baya kadaw jong kini kijing pulu 4 la satya bantip henry la susuba bakala bandai nak jing thot jang boarding electric bat la antat baka jing julor kala kot palat ya ar pholak tengkah nakaliang jong finance secretary ulapun pau ka jing songo iginong snong ka riang do ya ji pulet katnat fire and emergency service riang do ki balawan ban hair marmar tang siyo jing tep halor ni ka jingja bat ki bala trish tom bantem bat ban lep ya ka jing port stat jong keding ya kene ke jingja luyun ke belajar menin ke sini nyau tarik ke por abaji dan menit ya kene ke jingja kalong bangim tip nak ke daw ke ba kalajia ba ke jing lu kalajia kene ke jaka ngelam serai ba abang ya keren bahai baru kinong song dukan syah ni kalong ba kili pelip bahai kiding baru sab kini bahai sini kamtam kadi ke satode sesajan kejingjar kelade report sa abaji tengah try kani kijing persat jongi kala abenlong daga jing shot jonga light tengah try kala abenlong kejing plu ni kading kala ayo ban bambu hadu hat light kili dukan jong kani ke society jing kublai nang menta ka sinong ke taung ka balai be haba kala don kani kejing jai jing plu kani ka yo jongi hane bat kamtam ingai kublai ru ka fire brigade jongi nang ni na mo civil solution hadin bila pentip kalau poi hadin setengah merah pentip no kadin langba ka jing poi jing le sistem jo kini ki officer te kala perlong lihat ya ka bania dai jing plu no jo kini ka yo ko we pat ka jing pau ka jonga kalong ba balai ka perlong iki bikin poi slam ne re jing pentip dongi kala biang por ba re ka daw kalong ba ka jing don jo kini ka fire brigade station hang ni hamo civil solution kamlong ka ba biang nama ka don ha jaka ba kham kendong barka surok ke barit ka penlong ikini ke officer ban sistem ban yabe ha ka por biang nam ta ki jingji ap yin kumni te kata ka de we te na kaliang jonga suai ki lengkot phang ka jing du no ya ka jing bam du kani ka ding ya kani ka kini ki dukan society long ka yin lem bat kitiar gitar baginong sungwai hang ne kemut mduna ya ka arpulak tam kala poi ka jing du nong haba don kani ka jing ni sini kita kini ki jing tip